khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kawei ka longkmie kaba shong die madan ha Khyndailad, la kumba 27 snem, ka la kynnoh ba ka la duh noh ïa ka COV dei na ka daw ka President jong ka seng ki nongshong die madan, kata ka Kong Violin Pyrtuh. Haba ai jingkren sha u Nongsaiñ Hima, kane ka longkmie ka la kynnoh ba ka Kong Pyrtuh ka la leit ban ujor sha Municipal ba ki don license arngut. Na kata ka daw ka shah pynduh license shuh shuh, ka la ïathuh ba ka la leit ban kyrpad bun sien shapoh ophis Municipal ban ai license biang ïa ka, hynrei ki ong ba ym lah shuh ban leh ei ei namar ba ïa ka license jong ka la dep reject. Ka la ong ba ka ai kyrteng ha lade, hynrei ka ai pateng pat ha u khun swet, hynrei ka khun jong ka pat ka khlem sahlang bad ka. Ka la ong ruh ba ka khlem ai wai ïa ka dukan, hynrei ka shong hi bad ka phah shong ruh ïa u khun swet. Ka la ïathuh ba mynta ka don ha ka kynhun bad ka Kong Tel Nongbri, hynrei na ka liang ka kynhun ba ka don ruh kam tip ei ei mano ba weng noh ïa ka license jong ka. Haba kylli na kane ka longkmie ba ka ïoh jingtip na ei ba ka ujor ka Kong Violin Pyrtuh, na ka liang kane ka longkmie ka la ïathuh ba dei na ka kynhun ba la ïalam da ka Kong Violin, kaba ki ong ba dei ban ïoh tang marwei shi ïing. हाँ, सुनो ना भाई, क्या बोलता है ये, आप जो दुकान बैठा है पुलिस बाजार में, हाँ। वो दुकान का आप पैसा देता है ना? हाँ, हम तो भाड़ा में लिया। कितना देता है डेली? दिन का 1000 रुपया। किसको देता है आप? वही तो, क्या बोलता है, बड़ा बाजार, डेंग को देता है। वो कोंगडेंग, वो जो क्या बोलता है, मेडू का साथ में है जो वाइस प्रेसिडेंट? अब उसको क्या है, हमको नहीं मालूम, लेकिन उसका साथ भी तो घूमता है, अब हर मीटिंग सीटिंग में रहता है। कितना दिन से आप उसको वो जगह भाड़ा में लिया और डेली 1000 रुपया करके देता है? अभी तो लगभग 1 साल हो गया। 1 साल हो गया। तो डेली 1000-1000 रुपया करके देता है? हाँ। ये बात वो प्रेसिडेंट को मालूम है ना नहीं है? उसको तो हम देखो कभी बोला नहीं है, तो हम तो दुकानदारी करने के लिए उससे लिया है यार। हाँ, नहीं, मतलब जो आप पैसा देता है, आप भाड़ा में लिया है, वो मेडू को मालूम है ना नहीं है ये बात? ये नहीं, वो कभी हम लोग का सामने आया भी नहीं यार। ये बात तो शायद मालूम होगा हमको यार, खुद हम बाहर का आदमी तो, मेरा तो इधर एटलीस्ट हम जगह तो मिलेगा ही नहीं। हाँ। और हम तो उनको तो मालूम भाड़ा या कुछ कमीशन, ऐसा कुछ ना कुछ तो सिस्टम इधर है, पीपी में तो ऐसा ही है ना। 1 साल से आप उसको 1000-1000 रुपये डेली दे रहा है? हाँ। चलो, ठीक है। हाँ। Te kong, phi lah ban batai ïa ngi, phi shong dukan ha Khyndailad na? Hooid. Katno snem ïa? Mynta la 27 snem nga la shong hangne hapoh PB. Te phi ong phi la duh ïa kata ka license ma? Mynta nga la duh namar balei kane ka, te ka Kong Pyrtuh ka leit complain ïa kata ka license jong nga, ka ong hana ba nga don arngut. Kawei hana ngi ai shi ïing. Ki la khot ruh ïa nga hangtei hapoh Manik Raitong. Ki ong ba, peit kong, ngi ma ai re ar tylli ka license kajuh ka ïing. Te nga ong, peit ba, peit nga por ba nga survey, nga survey kyrteng jong nga. Hynrei nga ai nominee ïa u khun Swen. Hynrei ka khun jong nga lei ka kham sahlang hi ruh bad nga, nga ruh mynta ruh ka nga ïa shong ïa im bad kine mo. Hynrei nga lyngngoh pat ke na kaei ka daw ka tip bha ïa ta ka kam ïing kam sem jong nga. Nga riewspah ne nga duk, nga jynjar ne nga lanot kam tip. Hynrei ka shu complain beit direct beit, da nga leit hapoh municipal ruh ki ong ba ïa phi ngim lah shuh ban ai namar balei ba phi shah reject. Hynrei nga tip hi ba ka license jong nga nga don, ka survey ruh nga don. Ngam dei ba ngam don re. Hynrei wat da nangtei napoh office ruh ki ong beit ba phi shah reject kong, ngim lah shuh ban ei ei, ngi la rah ha ka meeting ruh kim pdiang shuh. Te nga shem jingeh mo, haduh nga bsa ïa kine ki khun mynta ngan duh ka dukan hei te ngan leit. Mano ban bsa ïa nga, haduh la jong nga don hapdeng ka jingshitom tang kaba wat da wai da shu ngam ïoh. Hynrei mynta te lada kam pynïoh ïa ka jong nga kan ma ka kan pynim pynbiang ïa nga. Nga ïeng khnang na bynta ki khun. Ka mut mynshuwa phi la don kein ka license? Hooid, mynshuwa nga don. Ka mut mynta ki la pynduh? Mynta ïa tu ka barim ki la pynduh. Te ki wan survey biang ruh nga la dem. Hynrei da mynta pat ka pynduh, ka dei na bynta kane ka Kong Pyrtuh hi kaba leit complain ruh. Hynrei nga te nga ïeng beit nga kyrpad ïa kine ki paidbah, ïa kine ki heh mo ba kin peit lem beit ïa nga na bynta jong kine ki khun. Katno snem phi la don ha kane ka kam? Hangne nga la shong naduh dang rit ka khun, ka nang 2 snem ka khun jong nga. Une u khun Swen ruh nga pynthiah ha kine ki phong, ha kine ki police da u heh ruh hangne police da. Ki bun kiba ïohi ki tip ïa nga ka jinglong jong nga mo. Nga long tang ka riew kynthei. ei, ngam don ba ïarap ïa nga mano mano ruh. Katne ki khun stet nga pynheh nga pynsan te ym don nongïarap. Hynrei da mynta ngan duh ïa kine, ïa kine khun stet ngan leh kumno kein. Sa kawei ka skul ruh ngam lah ban phah ïa u namar balei ba ngam lah ka bor. Nga long shynrang hi, nga long kynthei hi. Hynrei ban ong ap ïa ta ka khun dei phin peit ïa pyrthei mynta ym dei ban shaniah mo. Hap shaniah ïa la jong ïa la jong em. Te ka kum kine ki jingjynjar jong nga kim lah ban peit ki complain jong nga te nga sngewsih palat. Ïa ka hok jong nga nga dei hi ba ngan ïoh. Ngam ïoh ka hok jong nga te kiwei ki ïoh, nga ngam ïoh te ngam sngewtynnat. Ki don ha ka kynhun ïa u? Nga nga dei lang bad i Tel Nongbri. Ngam dei kynhun hi re ruh bad katei ka kong Pyrtuh. Ba ngam ju ai hi re ruh kano kano ba ngam ithuh hi re ruh. Ha ki lain kine kita ruh ngam ju tip hi re namar ngam dei seng hi re bad ka. Nga dei seng bad kine ki bad i kong Tel Nongbri. Hynrei da mynta pat bapli kin leh kumno haba ki la don reject kim tip hi re bapli ne i seng jong ngi ruh mano ba reject mano ba ne ruh im tip. Hynrei nga lada im, lada kam reject re kane kong Pyrtuh mano ba reject. Haba kine ki seng la jong ruh ki dang ïarap hynrei kim lah ban leh ei ei. Nga ka tang kata hi nga kyrpad nga ong. Isynei lem mo ïa nga balei ngan duh nga haba nga lei nga kham kwah shuh hi re la jong ruh nga la tymmen katne mo nga don na pdeng jingshitom. Nga kwah kein une u khun stet jong nga ba un suk mo ïa ka lawei bapli jingnang jingstad ruh um don. Ba nga phah skul ruh ngam lah kyrshan. Hynrei mynta nga hap ban seng, nga hap ban paw ïa ka jingduk jong nga te ngam ban seng mo. Te pyrkhat lem kein ki briew paidbah mo. Kin ïohsngew lem kein ïa ka kyntien jong nga. Hawei ki phah wanrah ïa ka proof ïa kata kane ruh nga rah nga don lut ki bak ki khun ne naduh ki death certificate jong ka kmie ruh nga don hynrei kim peit re tang khyndiat ïa kaei kaei ruh. Hynrei nga kyrpad la lai sien saw sien hynrei kim pdiang re nga. Tang kata nga ong nga kyrpad lang mo ba kiwei ruh. Nga i ba ki ïoh beit baroh khoit ki license wei pa wei ki ïoh hynrei tang ma nga kein ngam ïoh ka briew ba nga dei ruh kaba nga la shong slem ha hangne hynrei ngan duh te ngam sngewtynnat mo. Katno ngut eh trai kiba duh ka license? Kata ka COV. Ha? Katno ngut kiba duh, kiba la shah pynduh? Ma phi ruh. Sa phi don. Ka dang tip te kaba shah khot ïa ngi hangtei ba ngi leh ryngkat te ngi don lai ngut. Tangba kita te ba kim kwah te long ngam tip mo nga te ïa ka hok la jong na bynta khun stet ngan ïeng beit haduh da ngan da ïoh hi ïa ka hok la jong. Hynrei nga kham dei ba nga ai wai ne nga phah shong ïa kiwei nga shong hi nga phah shong ïa khun nga phah shong namar balei la jong nga don pdeng sdang nga mem mem. Ngam lah shuh ban leit skul te nga ong nga mo ngam lah ban khang te. Mil shu leit noh da ka bylla mo tang ba ngan ïa im hynrei ngam poi pyrkhat hi re ruh ba kane ka kong Pyrtuh ba kan leit complain ïa ka license jong nga. Hynrei nga tip hi ba nga ruh nga don hi ka license jong nga ha te pok municipal hynrei kitei beit bapli ka rat ki ong beit ba ngim lah te ban leh ei namar balei ba phi shah reject. Tang ita hi ba khublei shibun. Bun sien hi te municipal ruh ki ong beit ba ngim lah re ban ai. Phi tip ne ba ka leit complain ka kong Biolin? Phi ong ba da ba ayu mynne ba ka leit complain. Ba ka la pynpaw ta mo hapoh ka ayu hana ba ngi dei ma ngi hana ba ngi complain ïa kine kiba don ar ar. Te la dang ka seng jong ka. Ïa ka seng jong ka, seng jong ki, ki ong ki seng jong ki. Hooid. Te dang dei ma ki te mano kein ban complain. Haba ki ong ba ar ngut kawei hana ka shi ïing hana ban ïoh ar tylli ym ïoh. Phu se kat mynta pat. Nga i baroh baroh khoi ki ïeng khrup ki leh ïeng ruh lain ki shim ka license pat kumno ki ïoh balei nga pat ngam ïoh nga lei nga ai hok no khun stet ngam dei hi re ruh ka jong nga ruh. Ka pynsulbe namar balei nga shu dei tang kata hi. Nga long kumne kein nga ong haba ïa nga kan tip shaei kein ba nga long kumno mo. Kumno kan leit tip katei ka kong Pyrtuh ïa nga. Ïoh se ka dom na bynta ïa ka khun jong nga ruh ba ka leit dait pisa man man ka sngi ruh. Ïa kata ruh ngam lah ban tip namar balei ba ka ïa buh dei kuti la dien ar snem tam mynta da leit pan ruh ka ong beit nga ong ïa tu ka khun. Ai noh ka pisa jong nga nga ong ka pan kylliang ïa nga mo ai shi ai noh ka ong beit ba kam pat ai ta ka miduh. Te nga ong kumno ïa ta ka dei kuti jong pha, pha la dei ka sngi ban ïoh ruh pha pham ïoh. Ka ong te haba kam ai te ngan leh kumno. Nga ong em pha dei ban leit pan ïa ka hok la jong. Te ïoh se tharai ïoh ka dom ïa nga na bynta kata ruh ngam tip. Ba ka sa leit complain noh ïa ka license jong nga ruh nga ngam tip. Long ha kata jingshisha ri nga kwah pat de ban tip te na kaei ka daw ba ka complain ïa ka license jong nga. Hato ka tip hi mo ha ïing jong nga nga long kumno. Ka la ïohi hi mo nga nga bsa khun swet ne nga bsa khun re ne kam tip ïa jingjynjar jong nga. Hynrei ka jingcomplain pat jong ka long kumba ka tip eh. Hynrei kam tip, da tharai ka dom ruh na bynta ka pisa hi tharai. Dam dei ruh na bynta ka pisa kumno ka leit complain ïa ka license jong nga. Nga dei hok kaba ngan ïoh hynrei ngam ïoh. Te mynta nga dei nga kwah ba ngan ïoh ïa ka hok la jong. Hynrei ki paidbah ruh kin sngewsynei, kin ithuh lem mo, kin wad ruh ngan ïathuh ïa ka jingshisha. Tang kumta hi, khublei shibun. Nga kwah ban ong sa kawei ïa kane ka kong Pyrtuh ruh ba ki don kiba ïa buh dih koti, ki wan ong ïa nga ba ngi ruh ngim pat ïoh ïa ta ka dih koti, te ngi ruh ngi kwah lang mo ba ngin ïoh, lada phi kwah ïa ta ka jingshisha ta ka kot ba ngin sign ruh ngin ïa sign. Hynrei long ba kumta mo, haba ka leh ïa kano kano te kam dei ba kan leh aïu, ka dei ban trei, ka dei ban hok te ïa ta ka jingai haba ngi ïa buh hok ngi kynshew 100, 200, 500 man man ka sngi ba ngin buh. Hynrei ngim ïoh te ngi hap ïeng ïa ka hok la jong ruh. Ba ngi dei hok hi ban ïoh ka pisa, ba nga dei hok hi ruh ba ngan ïoh bad dukan bad ka pisa. Tang kata, khublei shibun.